Mynta ka sngi ka seng samla pule ka Khasi Student Union ka la pynlong ïa ka jingthang mombati ha Mawkhar YMCA ban pyni ïa ka jingsngewlem halor ka jingshah pynïap dusmon i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai ha ki riew bymman. Ha kane ka jingleh sngewlem la wan ban ïashim bynta da ba bun u paid, kita ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ruh ki heprit. Bad la don ruh katto katne ki rangbah kiba la ai jingkren ha kane ka jingleh sngewlem ïa i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai. Ki lah ban kem ïa kita ki briew kiba la leh ïa ka kam. Tang kane kawei nga ong ba bun sien ngi shet kmen tang hadien ba la kem. O la ïoh kem ta la pynïu. Hynrei what is the follow up action kata kaba ngim ju leh. Nga nga sngew kum ka society mynta ngi hap ban peit bad ban follow up haduh ban da la kut. Bad nga kynmaw ka don kawei ka case 30 snem mynshuwa kaba ki don katto katne ki seng longkmie kiba follow up ïa ka case bad haduh ba kin ïoh conviction ba uta uba leh ïa ka kam sniew haduh mynta u dang shong ha jail and he got life imprisonment. Bad kata ka dei because of follow up action na ka society. Nga kyrpad lada ka dei kane ka case, lada ka dei ka case kaba leh donbor ïa kine ki khyllung, ngi dei ban ensure kum ka society ba uta ba leh u dei ban poi haduh kaba kut. Bad kine ki jait kam kin ïai jia lada ngi kum society ngim lah ban kyndit bynriew. Ka jingkitkhlieh kaba haduh katta katta ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Bad ha kane ka por na ka liang ka jong nga kum u rangbah shnong jong ka shnong Mawkhar, ka jingkren ka jong nga, ai ba ngin shim ïa kane ka program ha kane ka janmiet ba ngin ïashim bynta, ba ngin ïashim bynta da kata ka jingsngewkhia ka mynsiem haba ngin thang ïa une u mombati, khamtam eh na ka bynta i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai, ba ngin buh ruh ha ki jingduwai na ka bynta ka ïing ka sem ka jong i, na ka bynta i kmie, u kpa jong i, kiba don hapdeng jong ka jingkhia ka mynsiem. Bad ba ngin buh ruh ha ki jingduwai ba ka mynsiem ka jong i Heprit Insaphira in shong suk ha ka kti ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ha kane ka por sa shisien na ka liang jong ngi ka dorbar shnong kwah ha kane ka janmiet ban kyrpad ïa ngi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawkhar, baroh kine ki shnong kiba don hapoh jong ka lympung ki hynriew shnong, ba ngin shim ïa kane ka jingkitkhlieh kumba la ong da i Bah Kharkrang mynne, ba ngi ngi don kata ka jingkitkhlieh ban peit ha ki shnong ki thaw ki jong ngi ïa ki bynta kiba bha kiba ngi lah ban pyndep lane ba ngi lah ban peit na ka liang jong ngi ki nongshong shnong. Ngi dei ban shim ïa kane ka bynta, ngim dei ban shim sting ïa ka bynta. Ym dei ba lah ban ong ba tang ki nongkitkam shnong ki lah ban don ka bynta ha kaban peit ïa ki imlang ka sahlang. Hynrei ma ngi iwei pa iwei ki nongshong shnong kiba don ha ki shnong ki jong ngi, ngi don kata ka jingkitkhlieh kum ki nongshong shnong ha ka shnong kaba ngi ngi don, ba kum kine ki jingjia kim dei ban jia ha ki shnong ki jong ngi.